Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka jingthormor hakar kompen biang yaki jingbam taimet nakamta ki khna lingba khatanat social welfare kalanang paw per thai ski hakba ki breru kalanang mi shakmat pen paw yaka jingle bamde jingkito ki ba pen poye ki marbam ki bahap apo ka scheme integrated child development service kaba mi shakmat mentaka kanti kadai ke darbar sinang molai maro kablalap yu khaw mahate rice ublas new ubla thap hakasong plastic katkom ke jingtha kapen e ba yaw new khaw lapen mi da ka company Seshu Nutrition Private Limited but uniu khaw udei na kamtaban aibam na kabenta ki khna ki bahap deng lai hadu andrus nam karta habe kiran me kinoket kam ke darbar sinang molai maro kidai tu mana kalyang hasnang kan sapa jingtha ka sarkar balararu ban pesange shwa ban sam yaw new khaw ki khna te nakalyang ka darbar sinang molai muro ni kwa ban petip Syaka Sarkar Jela lingba ka Directorate of Food and Civil Supply bangi layo ya ka jing ujor na kinong bam na kinong songsnong gijongi bat kumjuru na kinong sa habidei bat uni ukhaw jongka ICDS te nakalyang ka darosnong mulai muro ngikwa ba ka Sarkar Jela kadai ban tes lani ban pensyai ba kumnu kat yung ni ukhaw buri hok jong ki baduk on kle lang bat uni ukhaw ubusniu dia kaju kapor kumala pili hakani kapor bomta yung ni ukhaw la kle lang bat uni ukhaw ubusniu lesi ala bat ong la bande ukhaw plastik te habide bakane ban conform ya kane kadai satang kabenta jong ka food and safety te nakalyang ka dabarsnong mulai moro ngidap da kajing songkhya kalong ba hadian katuk ani jong ka lockdown babun kiba kremyo ya kabela ngisyo babun hi laduk babun hi kilastai bat mentai ka Sarkar Jela pat kalawan ai daw uni ukhaw bat ha kaju kaporu ba ngiso bon ong balada kita ki he ki han ki baruspa ki bam ki babit ki babiang henrei ya ki boduk pat la ai bam pat kum ki jimbam jong ki marat kum ki jimbam kso lani ki jimbam meo te nakalyang ada bosnong mulai moro hi kaju kapor ba kajing poi jong ni ukhaw bosniu hapok snong po tha ko jungi ngimla ban pediang namar ngi sungtho uni ukhaw un kata penban ya ki pai ba nong snong jungi khamtam ya ki khulung khna ki bari bam ya uni ukhaw kin penpang kin pen stong khamtam ya kitu ki brio ki ba armet ilong kumi ki jungi ki ba armet te hakajo kapor ka darbar sinong kala pentep udwot ya ki aganwadi lingba ki senta ki bapher ba ngila batha ya ki bandai ban phun no udwot ban habrak no habidei bat uku khaw uboyo menen kasngi bat hakaju kopor ngani thu ipi kani hi kamdei shu pasin ka bengkong lesi labun sien ba nakalyang ki aganwadi ki bapher jong kasno molai omdei ta kasno moro kajungi ka aganwadi union hi brokoi kala julet ban ujor syaka directorate kalet ban ujor syaka ICDS kalet ban ujor syaka CDPO ba kajingdon kajingyo jong kini ki marba mardi ki bawan lingba ka food and civil supply lingba ki aganwadi center babun sien ki yo ade ki pasneu henrei kila pentep pat yangi ba kajing ujor kajungki kalong penpan kabam seiso lese kimpen sngo lane kimpen sngap ya kata kajing ujor jong kini ki Anganwadi union te dei halor kani ka nongrem ba kum ka darbasnong hi brokawai ba himla ban tap miao habidei bat kini ki bam kidi jong ki boduk jong ki pa jong sosnong ki jongi ba ya ki senyang ya ki masi dang ai ya ki jembang ki babha kat ya ki brio ki jongi wan ai pat ka basneu hatu long mo te hakani ka por ka pamenta ngiso ban kintu bat kerpa ya ka Sarkar Jela ba nangni sakhmat ba kamdei shu ban ai ya kini ki jimbam ki boduk da ki basneu kumni bat nagalang ka dabasno mulai moro hi kan satho da ka shithi lingba ka office jong ka darbasno mulai muro hi brokawai kan sapha syaka Sarkar Jela kan sapha syaka directorate bahkan sapha sy ECDPO ba in
pek banyak habide bat kani ke bentah bat kumjuru shwa ban penpoi ya kini ki marba mardi lingba ki agonodi santa ya u khaw ya u shana ya ki suji ki ata ki dot ki paper ngasngo ba nakalian ka office jong ka sarkar jingla naka office jong CDPO kidai ban check kidai ban don ka jing ka testing mo nakalian ka food safety kadai ban mi syakmat kadai ban test habide ki bini ki marbam ki ba wan penpoi syakishnong ki paper hapo ka jela hi bro uni hi man ki center hangni ngi don lai center mo ngi don lai center pok sno mulai moro bujungi tengi yo nyo phoki kiji haki hakashibra ngi yo lai quarter hakashibra ngi yo lai quarter omdei ta u khaw ngi yo dire kum kini ki Nutrigold pet mo kini ru ki ready to eat pet kum kini ru ngi yo kini li ki bon bangan itu epi kini ki jembam ki wanang thina po rithor ki babam kita ki khar le sing laban ong te rei ki bri ki jungi sini pe kimbam te kini la sulong sop eno apo ki office jung ki center agan di ki paper po snong jungi la dak de kini ki jembam plastik kumni te le si nga sukwa pan ajing mut na kalian kada snong mulai moro ba ka sarkar jaka ban pulut phut jaka ban ai de kini ba ki bri jungi kimbam le si kan nang punbun su da ki bam ba ki bri jungi ki bam kan le si kan punbun su du khaw ba mo usana motor babha udai usuji umoida ki beans ki babam ki babam ki bri jungi bon ong ban su ai ki jimbam ba kimbam te le si kan long ka jinglit phut le si kan long ka jinglit na ka pisa jong sarkar ka pisa jong pa ba jungi